Na Rympei U newskum ka channel nabynta ki patba ka Bri U Hynñiewtrep. Minin haki social media kamde media report ki social media ba ladon hana kita ki kata ka don kita ki items ne ki merchandise jong ki political party bala de hang ni renga skwa ban percaya pi baroh Hadien bangla yo gitu ki social media ngila pha ban page ban pha ban check rekam shimlap badan kum kita dekani kadeka ka khubor ka balam le ka bathop lani kita ki fake news but kabar pan lapen iru menden ba haki social media badan ki barwai Jingrwai jong ki political party Henry kaniru kamdon Satia namar ngidon 24/7 ki media team jong la jong ba cover ni Ymdon kum kata kaniru lalap ba kadeka jingle thok jingle butu jongno re jongno de but kadetang ka fake videos fake report media kiba mi menen. A few hours later.